Kuri baru ki parlok BJP ni video na kapor sa kapor. Ni bidas bahay pi so sin ha kani pat kaway video ka menta kasngi. Men kasngi apor mga tap itu video ka by day bat kini ki comment. Kaway ka comment in particular. Kepada jer kenang kepada jet kenang kepada bang ada peni kenang ka by day bat kujing long kujing note kujing seluruh jong ki babun ngamong ki babon de jung katu kani le se ki balong kini tenre ki donru katu kani ki baju keren ha ki rukom ki ba pher ki baju penlong ru ya ki comment section ban easily ban pen ka penlong ya ki babon ban benyau ha ka bai de bat katu video ba ngapni menin ti bat masukwa ban pen pau jing sungu ki babon ba ki bla pen pau jing kursan ya ki jing kitbok kreng jong pi ki jing duai ki jong pi ba nganum day ban pensengap than ni kitu ki berokhay nganum day ban pelit jungmut than namar bakal am kata man nya kalentiat ke jonga ti ngachukwa banong ipi hot kubrisibon ita ki jing kit bokr bang jongpi tenre kum kini ki bero kim kata yang asimet kubrisibon ni ki jing smokia ke jongpi tenre ngam da kham sha pin wandur lese de kini negative comments ki babon ni ki negative comments ki bawan shangala kalong ki berten ban pin men saw ni ki berduai kumbalong menin ki pin duai ban bangan ngan hap bangan sneer bangan numlong kam haklentia ki jonga kita ki batang ban chupin hikai yang ki pin hikai nga bang dei ban long bri wasngorit ban ngam dei ban snngomeng haklentia ki jonga le ni hakno ru menta chung sim jonga namar balada bon palat ki breu ki bayaro balada baro super thai ki yaro lut ti ki bomor ngan sngo hing ngan sngo meng tenre la don pat ki ba isi don pat ki ba wo ki ba thau kan penlong nga ba ngan sngo ba ngan sngo thu bat ban pen kan mauru bangarang dai tang ubriu ban ngadang bon ki jing duna lese ngam yu i ti jing duna dalade ki khmat jong tenre ki babon bring jopi ba pet nya pan lese phu i ti jing duna bat nakata ka ki bakum kini kijat comment ngapedi ang sngo bha bat ki long ru ki jing hikai bagi ba penlong yang aru bangan sngo thu ba ngarang dai tang ubriu bat don hakanur kanu kusngi hakanu pa kanu ka lese ka klimat ngala ban hap ngala ban ur lese ka bangaru nganum yu i nganum imat ngala ban long malla ni kita ikam jonga tindai ki bukum kita comment ki penlong yang bangan check ya ka jinglong jingem jong bat bangam dei ban sngo-meng ban ngam dei ban sngo he ladang nang ngatip ladang yan ngayeng hakajing nang kajing start makanaru ti henre ngam dei pat ban bu ilade hajrong jongno henre bakan penirkat dor ilade bat kibarit ban penirkat dor ilade bat kiriu pat ba mdei ban sngo-meng sngo nang sngo tre ti henre kulish bon pat nabta kajing sngo jong pi but lesi nang ni shukmat yake bpi bin i video nang ni shukmat maman kapor nganang yai ai men sim nganang ip shibun ki jing ki sembo jing perkhat ki babon ki rukam klap comment ru hapo da kanu rukam bpi kwa nga bangan le kram kanu jing mentoy lang nam ta jong borok khai tiri khakani ko hakani klimat yakani ko nga kwa ban kedau ba hapdeng jung kata jing yo i jong i hapdeng jung kata jing ya lenti ko jonga ngai ba ngam keno yu khasi ngam keno ya ka jing long jong chat ban reu jong i tenre ngap keno i ka jing long breu ko jong i ba ki don ki khap ba ka jing long breu jong ki katu kan ni ka jing muchur khat jong katu kan ni kamla ban kot syakata ka juli le se jong ka jing tiblem bangi la ban ya sam ya ki jing mut jing berkhat ki jing ai jing mut bat rukum ju ki jing ai musim lembe ki pat ba le ni ya kita ru ki da bla long shakhmat ban ai musim ki bikin nang ai kiu ti le se iwen de jong pi la ban long kum ta le ni san ni spomut vejpi ba long kum ta tin re ki babun balang hi ki de ki bre ki ba doni ki musim ban kursan ki ba doni ki musim ban ai ya ki kadang ki mon kham tam le ban ai musim ban dong ba kabyang ki bpi pile nang i tur saprang tinre pat don pat shibun pat babun balang uba ladang kran hakadi klimat sumama pe ngalang penmong ni no tinre ki ba kloi bha ban benyau ki ba kloi bha ban pet pihun jani ban pet bisni ladam kiwe kila jam shakhmat ngabong ta kam youtube tinre hakim lang salang bat kiwe bat ki ni ki dei kita ki ba
let's say ngam bishar ki tenre kini kiba don kam ya ke jing tan ki don kam ke jing pen sungu thu ki don kam ya ke jing pen parat lenti ngamong ba beki ki long kom ta di ban ino kom ta ti henre ki don kam ki jing parat lenti but kani baling kerani kani magana shule ya ko video na benta jong kani ka free training program ka babun bha kini ki khun samlai jong ki la yo jing mentoi but ka don kani ka jing sngo ha ki bak nolo haki babun ki benta ba ban lek yeladi ru tre ba lada la dep ki we ru bishni de ngakwa ban chu pen kan mau hangni phi le phi yo i le phi sngo ki bakum kita le si ki kena samla ki badan kam ya kum kita ki training bat ki ba shu i loop ya kai ka ba ki we kile bat ki yo ban khet yu so andre ban le ila dia berkim tre te se thu iki sapang jong kani ke training namar ba ki bon ba ki bla one room ni training ba ki la yo jing mentoi makani ke training ka banga yathu phi menta ka training ka balong free ba ai ru ka jakasa hagini ki southly ki jaka ka balong Shillong Hajawai hanong stoin ba mo kurwat haki benta ba per jong ka rukam ba phila ban yo ki kam ki jam ki bapaka na benta jong kitu ki bampat don ni ka kam ka jam andre ki bala dapat i jing puli ki babun na breng jong ngi la dap i jing puli ten re bing ngi ya shahmat hapting kata ka jing lewat kam wat jam jong ngi kampen slam ngi jaitu no ting isngo kumba kadang song haying hasem kadang song haying jing me ting im dan kam ban dala yo kam ki parlok yang ute de ba u don gi itu ne unang ban liwat ni padon ba pinyarap bar kum ter tinre ban le hi pat tre tin ta kadau ki dang bon ki balong kum kita ka jing long lingkot jing mo chu perkhat jong ki ti sngo pha ban ye thu iki shapang jong kani ka program ka ba kerteng kani ka seng ka ba kerteng kami mentu community social welfare association ka ba yarap ipi ban penyo iki free training course ni kita ki government sponsored skill training hagabe day but ka general health care nang ta ki emergency medical technician na ta senior beauty and spa therapist but kumjuru ki food and beverage service assistant hangni ki IEP kata assurance ba phila ban yo placement ngomot phila ban yo ka kam ka jamru hadin ka training te phi yo ru ya ki hostel facilities na phi jangai na katu jaka training ba phi 1 na kalong Shillong ha Jawai ha po mokrwat ani nostan na phi dang kham jangai shu na ti jaka ai training ki jaka sa na ta jong phi kin don kin pen biang ban ki don ru kini ki experience trainers ki no wan ha kini ki training ban hikai ep ki don ru ki industry aligned courses ki ban yarap ep ba om ta man chu hikai ta ba phenang tendai ba phin sung thu ru kamut yu ta ban tre nam ta ki company ba he ba da ju ka poru ki seat ki duna bha tilada phi don jing thmu la ni phi tip yanu ire yanu ki ba shu shong sngi hayeng ki bam pat tip le ba sungu kut lat don hateng ru kita ki ba kumang batai mene ki ba yela di rum tre ki we ru bisni ti ya ki ba kum kita ru phila ban kersiu thia banong ba pet kani kadi ka kabuk siar na bata jong baro khoi dan jingjet yanu tendre le phi don hi ki jing thrang na po ti wat pentut wat pin slam ila di ba banong ba ngan sale mle ngan chong shwa yeng kum kita ki dei betang ki jing ai daw ba phi phinum le ba phi phinum tur shahman tin re ye kitu ki bakwa hi phila ban phone hi ni number ngangan bu hagan ni screen na bata jong Shillong Jawai ga nostan ba mo kurwat na pi kwa ban su thu ya ke ba phi phenyo na ki training phila ban phone hi ni number ti kani kadi ka bala sponsor da ka sarkar lingba ke SSDS bat ka jing ye trelang ba kani ka MCSWA tila phi kwaru ban tip company phila ban phudi number ba ha ju ko poru ban mi hangte po sphere training center ngala jule tengi ko ke video ha bai dei bat kani ka jaka ai training hangte bo than kiti phila ban mi hangte ru ba phi pinyo chingtip company mo tin rei ka bai dei pat kitu ki babon ki ba lada yu gi wei te I khonyo ba kumno ti yo re yela diru mtre ban lek
ti sngoba nam ta jong pi sngoba ban one chikini ki training la IP ka free training IP ri ka jakasa free ba phinum lut shiting karu bat takata karu kom phila ru ban yo ka kam ka jam bat kiwe ki jing men toy til ada ki don ki jing thmu sngoba ban one call kini ki number bat ban penlong ki mlang salang ka jongi ka ban kio haki ba bun kiliang ba phiru pinyo ka kam ka jam ba pin kantiwe ka yo ka kot pin plila plin tiru na banta jong ki we ti ngam kwa ban bun ktin shibun ka be dei ban ban sneng ban kentu andre ni la su thu hi la ka jong ka banta ni su thu ya ke ka lenti ka bangi dei ban jit la ka long ya ki bala don kam ni ba khlem don kam ki bam pat don kam ro le se bat kham tam le le ka be dei bat ki jing ya ai mensim mar keliang na bata jong kita ki badon kam ki jing ai mensim ki badon kam ki jing perat lenti tele pio i le pio sngo la kalong hakani comment section la ni la kalong hakjing jong phiru le pi kita ki ba pi hoin ki ba bishni ki ba long lem gom kita ki ba ngala peni ni comment section hakini ki khinda sngi bladap sngo bha banom bishar banom khen ben banom reply la ni banom penlong ya ki kum kita ki lesi ki langknya la ni kum kita ki beriu ki basniu tinrei pin prat lenti yang ta jongki pin i ki ya kalenti ki badai but ai ki takalat ki la ban keu sejrong kumbalong ya kani ka training center hiru ngatmu banne komta ngatmu ban penplela de pi nomor ba ini ba penya ya kani ka training center di parlok but ba ai shibun ila ka jong ka jing len lali na bata habai dei banong ban penplela ki khun samla ha baro jong ko i jela hangni hapo jela jongi te phila ban shimini kabu ban pinbha ban pinprat lenti ban pini ya ka lenti ka badai da bata jong ki babon ki badan kam yang di chai ting social media mat pi la shai ke singi hoi bat ki video da ki wei bat ki rukam kulis bun ba pi share ba pi like pi subscribe man kapor bala pi sungo pio jing toy man kapor ma primi video na kani channel jong ba code ti pila ban subscribe pila ban share ru ba ki perlok ma drop ru ka comment ba best tam nam ta jong pi na bata jong kani ka training center bat ka comment ba best tam jong pi nam ta ni training center ban na bata jong kitu ki ba keren ki ba don ke jing pi hoin hakim lang salang tinrei kirkhu ki ka comment jong ke jing kirkhu nam ta jong baro khoi ba ke jing duai ke ba tam nam ta jong ki bi pi we hanu ni chem yang bat pi la sha aksi ko pa ke video ku blek bun parlok ai geus ngal ayo kam tung ni khai nam ta skin chang yo kam klau meme badan kini tebiang ngi beduk pas metek lakut mentan ngi isu oh no kun ka knyum klam dau anu sin nang ngi me bakan ke training kam mangali ke bayu free ndang sedang nam itu bela pas kas i sejrong kau tamu ingi besar sesengai palem nuli jabo jakasar menyo free hoi community social welfare association ringkar jini trilam pakai MSSDS konra IP ya ka government sponsored skill training program kemenlong halor ke general healthcare emergency medical technician senior beauty and spa therapist but food and beverage service assistant kini kan IP 100% job placement guarantee free training food and hostel facilities industry aligned NSQF courses ki experienced trainers bagi sis kilong beduna ba tang na bata kitu bukan kam kloy ki jaga training kita na shillong juwai nong sto mo korat but na bata jing tip khamni ai plan call kini number biang meta ritin du meneng la perkhali long chapri no me yo nyas kuti khan ke chevalai